Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka St. Peter's Higher Secondary School Ladlingkot ha ka arpau trek ulber ar jara penriau. Kala play perda ya ka Diamond Jubilee. Lani ka jingrakhi ya ka jingya lenti ka ban repos nam jongka school ban besa ya ki umpolio jingstad ya ki kena na ki sinong ki badan hapo kathan riwar. Ha kani kasingi la sakhilang do usembut menteri rangba kejela uba Preston Tensong ubala longru u MLA jongka penusla constituency u MLA ka Sora constituency uba Given MLM u MDC uba Shembor lang Renja u Archbishop ka Jela Niamba Shillong u Most Reverend Victor Lingdo u Principal jongka school u Father Kershan Kharpuri ki nongelam shinong ki nongmi khmat na ki office sarkar ki kme kikpa ki khna puli bat ki balasha khot sobha kum kadak jongka jingpli ya kani ka jingrakhi ya ka Diamond Jubilee u simbut menteri rangba ka jela bat ki kenram kilendan ki la penher ya ka lama Jubilee. Very happy this moment to declare that the Jubilee celebration is open. Two, three, release. The balloons symbolize joy, celebration, and freedom. Thank you. Oh
Banyo pan saki hagani ka jinga linti ka jongpi kum ka school. Hoy menta pilakin jo sa ka san punai tadi gisnam. Bar menta ka si pinsa play ya ka Diamond Jubilee Celebration jong ka school ka jongpi. Panai ni kot ling kedop hapang apek. Ka jinga linti ka jing sedang naga barit. Haus tu ya baro kini ramba hoy ya ki principal ki barim bat ki bamenta hoy ya ki court ya school management committee ki noy kai ki alumni baro ki brother ni benta nadu ras sedang ni ke school hadu ki kisni ki bamenta ki blano siniang hagi benta ki bapero fair ban filong ya ni ke school go jongki kumni kumpakalong minta ban yeng minta hang ni ke por ko minta ya ke pagi phaidin sa kite ki sab play to ki snen blade ko open pau ya ke jin so yo blade ren kan berpi kum ka institution ban haju por kum ka jin ai men siem ya ki nong punya jong ni ke pateng ko minta bagai jingkit bokit wengru perbenta inong punya tentang kepating isi di kuar banangwan bakum ke school kenaila bentelun nak kawai ke por sekawai pa pergaju por nangla wanjam sekai ke maumer di bakam su jerong susu nang di syakmat kapan nong si syaka jimen toy nak benta kina puli jong nega khaji para kawai layoi de sisha paling baga ni ke shler jaga puli buon ba kikna ibrami na kaya school ibladan ni gabenta ka bakraw banya na senyang lang hake imlang ka salang haka thain berkumju hake jela hake benta bo pero pia banagaliang ka jong ikan no ida ka jing sokmen baku melong menta kikna school kidang ko bakhar ars patam ko batran henne nagaliang jai father principal banagaliang ka jong ang sudan nama ka jingkit pocket wiang Boblay, na AI, yang ajin staff, ajin syampang, ay father principal, berkumju, ikin khot, ke school management committee, wakinayla, berpengkelun, yang ni ke school ba, akan ke thain ke jongi, baling ba, akan ke shlem, tinangla, pengkelun sapyan, ya, kajing nang jistan, nagbenta kikina, jongi ke thain di berkawai, perhoy, om naman san, hagajing nang jintik, mereka kumju panikai ru ya ka akor ke buram ban ie para brio berkhantam ban ie yublei kena kalian ke jonga ngam da kwa ban penjrong ke jingkran ke jonga hari ke por pemerintah dengan syekh ke negalat ban ai ke jingkit bokir wiang bagani ke jubilee modern nai ke ban sedang ke segi pemerintah ke banne sisna benten kalong kebayai pek ya rendi rambak jonga Kublai Syajar Mu Archbishop Kajingdon Jongpi Kanang Aiman Sim Susu Yangi Barok Hakani Kasni Kabangta Ia don lang hamne Iba Kevin I local MLA Jongpi Kepala Dep Ban Ai Ya Kajingkren Bat Kumjuru Ia don lang hamne Yai local MDC Jongpi iba sembolang renja iba ladep ai ya kejingkren menne bat kumjuru ya don lang hangni kamtam yai parish priest I father Kershan lang harpuri bat kumju idkhot jong ka managing committee jong kanika school barok kawai kinong hikai bat kumju ru kikme kikpa bat kikna school dia don lang na kanika por kiriu ramba kilong keme kisamla kinong yalam snong kinong yalam tau barok ngai kublai gerpang ya pina kaliang jongi ka surga ya kanika school kamtam Kibalala banjam sya kaneka kerdan bat kata kalong
bangin rakhi ya ka Diamond Jubilee mentau snem ar hajar arpun riu kaban sakut ha u ar hajar arpun yo ngasngau id ngasngau buram habang apoy hagane ka school kane ka kampus nama nadu ku ar hajar lai ar hajar hadu ku ar hajar khat lai ngala longteng ngunong mikmat jong kane ka thanya batru bon teli kisnem ki bangiyadon bentang bandang penbit penbiang ban kentiu ru ya kajing bit kajing biang ban ya ka standard jong kanika school kublai si hajangu padar bait rengkat pakatim ke jong ki ginong hikai jong ki ngayo i sisya bahakan ni kapor ka bangka kanika school kalaya rengkat kerdan bat ki weipat ki school ki bapauna ki babit ki babiang hangtei hapo kasor shlom jongi barok kawe tetang si kentin ar kentin namar ka peneng na iting yo lesi kalaban slap biang kabangas kau tenat kalong na kalian jongi ke sorka banya don benta hakibakum kini ki program jong ki school hakeleng saudong jong ki jela bat kabang ngidon ban ai ya ka kubor jong ki school barok ken mau baka sorka kaya don rengkat lem bati ngindei ban skau thuk baklaya ta ngilaya persyangru ban wanra ya ka standard kababit kababiak haki school omtang hasor ngrei haki nong kendong jongi barok bat ni ju perkhat ru kumno bangin ya treilang kamtam bangin ai ya kakti kambon kakti kadiang na kabenta kabit kabiang ki kena school na kabenta kabit kabiang jong kinong hikai bagi batru na kabenta kikmi kikpa namar kawai kabangingisip kababdon kamtam hakajuk kabamenta kamtam da kajingtrei sitom jong ina kasorka ngisem baka education day ubudlu jong kajelam ikla jong nganya tu ya pi ka budget ka bagi sudet ban pas ha unius nem na kabenta u ar hajar arpun riu arpun yo ka budget ka mabuntang kadai na kabenta ka education sector te kumta ngakwa ban ong ya pi kinong hikai bi kinong yalam kinong penya jong ki bor school baro ngin ya don rengkat lem ban pi na kapor sya kapor kabaar mene i principal i balong group i parish priest i father Gershan lang karpuri ila ai ya ka memorandum makmat jonga ngakwa ban om ya pi kidon arteli kituki points i baila bu kawe kolong na kabenta ka fencing la ni ka retaining wall jong ka school bat kabaar ya ka approach road ngakwa ban ong mentang bana kalian ke sorkar hakan ka celebration ke jobi ngindon benta bat pi bat ngan declare menta bangin ai arpolak tingka na kabenta ka fencing bat ka retaining wall jong ka St. Peter Higher Secondary School bat nga kerpat ye padar bait ba in penpoy ya ka application lata job bat so ba ban ai hai local MLA jong pi nang bangan yo man le ya ka badon kam ba pinyo ka sanction kaploy kan tala bat ka benta ka baa hakbedei bat ka approach road ngada snow tenat bantip bangadon gajaka nang keliu ba Kevin don gajaka ban ai approach road nakane kalian namar kane kalenti ka banyat nang ni nanong keri
ngala iting nama kelalong ke main road kala bandon ke jing aksiden kala banjia kan ni katai ke jing jia kabas ngau thu kabas ngau si lesai ikun ke jomi tengah ngau thu baka don ke jaga kabagin ai aka approach road nang ni kaban connect ya kan ke surok na silong hadau ki ya kan ngakular jomi bangan sapa ye ke engineer kenuan ban survey kenang bagin yo sakaway pat ka approach road kaban room siya kani ka campus jong ka school jong ki parong day na kata-kata maong bi nakalian jong ni ka sorkar ngin persyan banya don benta bat phi kum ka school bat phi ki keme ki pa bat phi ki nong hikai ba i bat kam tam na ka benta ka bit ka biang jong ki hep ki barit ki jong kwa ban kerpat ban apil syapi kam tam ki keme ki pa kan mau baka juk ka bangai im menta kadai ka juk ka don kam ia ka jingnang dia ka jingsta don ki keme ki pa ki bas ngau thuk bakla tente ki ong ba ngim don kam su ban pa school ya ki khon hadu bakin poi ka kerdan ka bahe ka babit ka babiang namar ba ende ki lapas kim yo kam sorka kata kadai ka jing penkut mangi ki kebegit pa ngasim ya kadai ka kabu namar kata ban ong ya pi pet ka jingnang ka jing start kadai ka badon ka namar lada piong pikwa ban trei lada ban yen hala kijong kijak klaim don kejing nang kejing start kamla ka sorkar ka play mentakilat ki kabu ya ki konsamla ki badon ka sap ka pong la ka benta ni play ya ki bakin sim ya ka kabuk siap ban penjanai batru bakan kelalong ka plianja bat ka kamai ka kaji kabalong pamadan ngamdon por ban batai ya kiskim jo ka sorka anreng akwa ban ong ya ki keme ki pa ki kun samla ken mau tang kawe ladangi don por ban page YouTube lagi don por ban pulut kambon hakabalorni ya gitu kini ake balai pojai ki balai poskit ki bomdon nang rim ai akwa ban ong ya pi ngau bah pelut por kambon hakim mobile jompi bapin pet ya ki website jom ki department ki baper jom sorka namar bakilat ki lenti ki program ki bangingile kadai nakabenta kalawe ke jompi kata ka bangakwa ban kerpat bat nada kerpan ya ki keme ki pa ya trelang batikun ke jompi kentu bat ai ka jingsnen ka babit ka babiang nang bakikun jompi kumbang ong kila bandi ya ka opportunity ya kata kalat ka kabu ka bamangi na kalian jo ka sorkar nadu ka sorkar India hadu ka sorkar jila ka bangi persyam ban warnra ha ka wei pa ka wei ka tliwin lamba ki program ki baper na ka benta ki kun samna ki bangingi om ki unemployed educated youth dikata ka bangakwa ban kentu ban kempam ban kamtam ya pi ki kena school bai ka bangakerpat kelong kat kane ka kampus pio kat kane ka jing itnat ka school pio ka kamadan yelekai ka don batru kumju ka building school ka babit ka babiang ngau baha wat penleno ya kabakum kane kabuksiar kabapio knang ba video bandi ya ka jingnang gesita kabapaka halor jong uni ulum uba kentang ubangi jukot ya uni ulum jong ka jingnang ka jingsta ulum mau umen te ngakar pangat ya pi kikme kikpa kikun samla to ya trelang rengkat bat kibor penia joka skul bat ru kumju rengkat
bat ka parish baro kaway kenang bangin ng pentulun ya karoy kapar sa sisin suabangan syong nga kitbok kituyang baka diga diamond jubilee celebration kaban ngin sapunkut ahaw te usnen mo banwan kanlong kabajok baru kanlong shisha kaban sa jikemau haka history jong ka St. Peter Higher Secondary School Barockaway Kublai Yapi Siahajar. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.